ki khubor ka batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra amangi hakhrdop yeng jongpi Way Nongñiah jong kawai ka Kali Torres Innova kabadan yung registration number AS01LC 7730 ula sulat Thaw da kasat na kajing Khyllem jong way Dieng Kseh hakashnong umroy harut surok Shillong bypass kabala jia haka steps ngi palay jong ka arko sautrik unai leper arajar arpo ar katkum kajing eto jong kibala sakhi ya gani kajing jia laong ba Nongñiah ubala lait na kajing mensaw na marba ula her na kakali ban lait penje da kajing erap jong ki Nongñiah kali bat ki Nongñiah trok lala ban weng no yo new Dieng Kseh ubala ban ya kani kakali